Jingpule na kitab u Jeremiah kalanong gabahinyo, kadukod arpulay hado arpufra. Henry ngala hukum yaki bagi day ban ko ngu yanga, kumta bangan dublong u Blei jungki, pad maki kindublong upa junga. Ngala yathu ru yaki ban im ha kerukom, pangala hukum yaki, kumta bagi ay kindub yad bha na kabenta jungki. Henry kim shem kongu ne kim shem patiaw ay penban kilale mutlam kat bakwa kado nu jungki bande hadu bakila nang sniu ha kajaka panang kambha nadu kata kasngi bagi kpat men jungki kilami na Egypt hadu menta mene ngalapha shapi ya kishakri jonga baro kinong yuthu lupa penban kim shashkor ne kim patiaw ay penban kilale mutlob bad kilale khams new banya gikpat men junki kumta ko Jeremiah pinkren ya kini ktien baro haki Henry kin shashkor yipi pinkhot yaki Henry kin thi pin yathu yaki ba kajait ben riu jungki kan ko ngu yanga u Blei kan ra jungki na kan sha sneng kajinget sneng kalayam kim yakren shu ru shapang jungka ktien jong utrai kasam khandai pusan kadkhod iwe hadu ar ba riu hadu khandai ale ngin yerwai how try dongin ya risa kmen ya umaus yang nong pen jungi ya khmat ju ban kublei aingu dongin ya risa kmen ya da ki jingrwa yero do wan ngin ya mane ngin dem ya ngin yedem krup hakmat utrai unong thau jungi na bau dei ublei jungi ni dei upan ba sumar sukher ki langrod ba sharai a lada pinsha ashkor ya kasurjung menta kasni wat pen yala kido lud kumha meriba kumha kato kasni hari kanja masa menba kikpat men jumpi kila tenju yanga menba kila pen yanga wat la kila yoi ya kikamba bangalale ka gospel kat kum ulukas bukhui kelna nong ka bakhatway kadukhat khatsau hado arpulai u jisu ulabe no ya uksuj ubam light kren haba uksuj lami no utaw briu ulasdang ban kren ki bait ba kilalingo Henry dan naki ki baong deida ubil sebul udrang ba kiksuj ba ube no ya kiksuj ki way pat kila kwa ban riam yu kumta kila ba unle ka way ka kam phala ban pen ya ka jing men jur Blei Henry u jisu ba ulatev ya ki jing perkhat jungki ula haki kano ka ri ka bayale makenti kan jothiaw ka ying ka sem ka bayapait kan kelon kumta lada ka hima usoitan kayale makenti kumno kala banne na ba phikin no bangabe ya kiksud hana ba aibor ubul zebul lada kadai da kumta bangabe no yaki ki briu jung phi pat ki be no yaki da kumno ki briu jung phi hi ki penram yipi nga be ya kiksud da ka bor ublei bat kata ka pen sabot ba ka hima ublei karala wan hapdeng jumpi haba uriu klan ubala biang ha ki atyar u ab yala ki mar ki mata jun baro kishngan Henry lada ubakam klan u yale bad job u rongno baro ki atyar ha ki ba ulashania bad u yasam yakaba ulalute dar ubam long bad nga ulong persha yanga bajar ubam yelum bat nga uben sapra ka gospel jong utrai